Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ai khublei kyrpang ïa u Myntri Rangbah duh ka ri u Narendra Modi halor ka jingjop kaba khraw ka party jong u ka la ïoh ha ki jylla Assam bad West Bengal. Lyngba ka social media u Conrad Sangma u la thoh ba kane ka jingjop kaba khraw kan pyni shai ïa ka jingshaniah ki paidbah ha ka jinglong nongïalam kaba don ka jingïohi jngai jong u Narendra Modi ba kane ka mandate lane ka jingjop kaba khraw ka dei ka dak jong ka jingbit ka rukom treikam u PM ha ki kam pynroi ha ki jylla. Ka jingkiew stet ka ri ka jylla ha ki liang baroh, ka jingshngaiñ bad ka jingtrei hok na ka bynta ka jingbit jingbiang u paidbah. Ka BJP ba la ïalam khmat da u Himanta Biswa Sarma kaba la lam khmat ha ki 99 tylli ki seat, katba ka Congress ka ïoh tang 24 tylli ki seat. Election ha West Bengal ka la rung ha ka bynta kaba kongsan bha, katba ka jingkheiñ election ka la nang ïaid shakhmat ha kylleng ka jylla. Ka BJP ka la ïoh palat 200 tylli ki seat pyrshah ïa ka TMC kaba dang don 87 ngut. Kane ka jingpynpaw u Conrad Sangma ka pyni ïa ka jingïatylli bad ka jingkmen lang halor ka jingjop ka BJP ha kine ki artylli ki jylla kiba donkam bha ha Assam bad West Bengal.